Log be hatu ki jute mo bak sarkar Meghalaya ka ajing rap hadu laipo hajar tingkal ada village mencim dawai na ki hospital na bata jingpang ba pimnan kam thiapang lani ki OPD mentala katu kan isnam ka sarkar jela kla pentri kami ni scheme lingba ke MHIS ba no jing rap sha ki pa nyong song snong joga jela bala da ki lek mencim dawai kin don kam su ban lut ya ka bai test bat ki we jing don kam da jingpang ba pher ba ki ge kan do ha jingim kemud nalor jing mentoy besan lak ba PPO ni ki MHIS PMJAY halkan Oro ya kani kalai po hajar kum kajing eram haba pilit sim dawai UPD kani kan wala jing mentoy na kitu ki badan ni kajing pang kajing kro khabel kajong ki ba kentup ro ki long kami ki ba armen ki khlum khna ba po san snem ki pang rong snam ki pang shini nang ta ki test kum ki MRI ki CT scan ki USG bat ki de pi la le khna ki ni ban penslur ban pensug ki bobon ba haba pang mastom di ban wan di ki la jing sumar ba tikna khlam da bo jing e ya bailut bicep na ta ki test bat ki routine check up andah bala dep sumar tiban yo ikani pihak bandai mis ka MHIS counter jong ka tu hospital ba phi pilicim dawai ha ka tu hi kasngi ba pinyo ka jing menjur la ni ka approval nak insurance company wan simpor kumbang lai pominate e ban la phi shem ka nu jing kendo jing e ha ka por phi apply ya ka ni approval na ki MHIS counter phila ban call directly sharing state nodal agency MHIS ki ba kin number kan bu hang ni harum ba ka khamsana susu kalong ba ka Meghalaya ka tang maka ka jela hari India bro ko we bandan company ka OPD benefits banong jing mento endam tagi paj ba nong sung snong baro na ta daw haba pang basitam wating lisim dawai ban wade ke jing sumar batikna namar lingba jogani jingeram yen la ban sim khia la ka kwat khia bar kum juru ya ka yin kasam namar haba ngi ko khia ki emlang salang ro ka kwat khia share ni video ki be beton joki baro pawara shi phi dak talang kwat khia jok sarkar jela